kynthei. Mynta un shah pynïamsa kane ka longkmie sa kawei pat ba don hajan jong ngi ha ka 4 tarik. Baroh ym ïoh jingshaniah shuh, u Ma Pala u la shah rem ha ka MLA. U candidate jong ka VPP u la rem lypa Umsning. Toi te kiwei kiwei ngam kren. Lada kren lei ka party UDP lei ka party kaba bha. Hana kaba itynnad te phi ka long kum ka nan dohkha ban kiew ruh ym kiew ban hiar ruh ym hiar. Te katba kumta NPP is the best ban synshar ïa phi ha ka state ka jong ngi. Kiwei kiwei ki party ki ong kumno? Ki ong ai ïa ngi ka bor ngin leh kata kata, dei ne ym dei ne? Ka NPP ym donkam bor, ngi la don lypa ka bor, ngi pan ka jingsupport na phi ngin lah ban wanrah shuh shuh kham bha ki development ha kane ka state ka jong ngi. Nga kynmaw tang kawei, baroh baroh ngan kren kyrpang ïa ki paid Nongkrem constituency. Namar ha kane ka election kaba la dep, ki ong ba, nga kylli katto katne ki longkmie, ong balei phi jied ïa ka VPP. Don i longkmie ba ong, am phi ba ka bang pal ka sur te phi, ong. Te kumno kata ka sur ba bang mynta, phin bam da ka sur ne phin bam da ka development ha kane ka area jong phi. Nga kynmaw sa kawei pat. I nang ban pynbeit haduh ba i hun palat, ngan ong ïa phi, lada phi beit shisha phin ngop ha utu u jaitbru, ngan ong ïa phi. I wan ha constituency jong nga. Namar ha constituency jong nga, ha kaba ïadei bad ka development um nud kren shuh. I ong tang kawei. Shim ki pisa katba phi ïoh tang ka vote wat ai. Kata dei ka jingsneng ïa ki samla ka jong ngi. Ha kawei pat ka liang i ong ba ai ïa ka VPP ngin pynduh ïa kaba bamsap. Hangne ha kawei ka liang i ong bam katba phi ïoh tang ka vote wat ai. Ka dei shisha i Bah Ardent ym dei ba bamsap, i don ka sap ban bam, ngan ong ïa phi. Te katba kumta wat shah pynbeit paidbah. Wat shah pynbeit. Namar ngan ïathuh tang kawei, ka NPP party kaba ha khmat duh dei ïa phi ki paidbah. Ïa phi ki paidbah. Hynrei ngan ong phi tang kawei pat. Nga sngewsih kum ong Bah Paidang. Don katto katne ki MLA jong VPP ki ong ba em. Ynda la wan ud wan nam kiba kup kiba sem shiliang ki ong em don skim kum kita. Kam u da ïoh ngi la MLA ngim don skim ngim tau paidbah. Kam u da ïoh. Kane ka shuki ba ki paidbah ki la pynkham kti ïa ngi, ngi dei ki nongïarap. Dei ne ym dei ne? Katba kumta wat shah ïalam bakla. Lada kren lei ka party UDP lei ka party kaba bha. Hana kaba itynnad te phi ka long kum ka nan dohkha ban kiew ruh ym kiew ban hiar ruh ym hiar. Te katba kumta NPP is the best ban synshar ïa phi ha ka state ka jong ngi. Kiwei kiwei ki party ki ong kumno?